jipenta ban pen i ka jing buram bat ka jing kershan ki reutemen bat ki breu ki badon ki jing duna ki khotmet u MLA ka Nongstoin u ba Gabriel Walang bat ka party NPP Nongstoin block ne ka singi kala penlong ya ka program no senyang shaki da ka song pisa ha Bishop Hall New Nongstoin ka ne ka program kala penle jingmot kerpang shaki breu ki badon ka jing duna ki khotmet bat ru ya kirang ba bat ki longkmi ki bala kenjo shaka propose nam ka arta shaneng na Nongstoin constituency layo ya ki jingkran na ki nongyalam ka party ki bala batai halor ki jingdon kam jong ka jingetli ka jing shakri pajba bat ka jingetrei lang klem da tho party banyo ya ka jaga ka ba shongsuk shongsan bat bandang yai kentiu iwe ya iwe haba kran hagani kasngi uba Gabriel Walang MLA ulaong bakirang ba temen bat ki breu ki badon ki jingduna ki khotmet ki dei ki badon hok banyo ya ka jingburam bat jingyarap na ka imlang salang ula ongru baka roy ka par jong kanu ka shnong ka thau ka shong ha ka rukom baka shnong ka buram ye ki batlot bat ki balano senyang hakisnam balalet ula ongru haba upet ye ki rutemen uyoi kumba uyoi yala imei la jong kumba ui yala imei ukwaru ban ai ka jing it ye ki temen ki kro jong ka constituency Nongstoin namar kini ki long ki breu ki bala pratlanti ya ka judge ban reu ka bat tibru tiblei bat wanra iki khun ki pateng ki balong ka lawe hakathan Nongstoin ula kenturu ya ki pajba ban nangteng ban trailang bat ban kershan ya u kani ka lenti ka jingyat jong u kum u MLA da ka bakular ru bakanik ka program kan long manla ka por kanang babaro ki badei ban yo e kani ka buram kinyo lut katba udang dei u MLA di kani ka jinglang ka ba kham gerpang yesi kani ka jinglang ka ba ngem ju kham yo yo betum kani ka jinglang na ngala long no mikmat trupi ngele tre ki kam ni na persang ba de pesngyo ndre ngem pat ju kot ya ka ba kum kani ka jinglang ba unong mikmat jongi undon ya kani ka mesin ban perkhat gerpang yangi geru temen di bala propose dan sejrong bat terbang lu nabda kini ki khun jungi lane kini ki lokmi lokpa jungi ki badon ya kating bombiang ki department ku jungi nagalen jungi ngise yo sengau ba ki babon na ki longing jungi habang yo ki khun ki ba ana ni ju persang dia ka ban let ban wat ki jirap na ka sarkar bakata kalong na po social welfare ba ki we te don ki ba yo bandon ki bomyo ne te kani ka de ka sim ke banikom le se ba MLA tungi lam da par kwa de ki chumi wala reishi kom rapus nam ka pra ke di lo kha yo kalong ke ko pang ka sim bade ka nei ko nga kwa ko nong da tongi ne ko lang si sim ha ka jing si sa mai kwa ne si snong ki thau jo ta ma nga kwa bandom si sim ku bangin ye itu bangin yo ka ka jing ye kendo bagi kita ki ba propose nam ki don katno ha ka ne ka Nongstoin constituency be ye ko jeng teman-teman ye bagi don katne bala nang le ku bala le ba ka ne ka jingle ka chuma khamde ko om ba gile tang hangi kito ki bom shambla yo la ki de disable ki ba de ba donat khotmet la ki de ko propose nam milawan hamman lagi snong hanle ganle hamman lagi snong lada himpadon nakalesro wat khuslai hin sayobe kamdon uweiru uong ba nganum lada pidon certificate ne himdon ro hin yo be baro namar ba teng ki on kamdon certificate namla yo are ko bi don nam don ro abalai dinai ro ya baro ekhane ko nga kwa ba tunshai ko ba jombi babaro na bi leche bishom jombi don kibat sebenarnya hukum ber kumno yang mai kumno yang kumta le kapno kumta hinai no dia baro nanta yakini kibaduna khotmen ai play ulon ke jingi kirpan na kumta jompi ikamo ek barbar yufi barbar bidu ajing duai bisotro le khia ka shon khamtam ki kmi ki ba ni bape je bi le kam le ka masu kare noe anu kata kata jauh ki umat Habang ipet ki ko persang ka bala ban leshi to na ko ta jombi undai makimi je bi
Yo tentang kimudori mei pa te pakai duna ka cuma yo ini kiki paling bayi masam mana yo nong yopi baro nani ye terpam lagi kajinge kajinge ba miso tho khamtam nai ki bayi masam ka no kajing sitom banpe ya bisim ki bada kajing duna ki bada nai masam pang itu hi ki bada kumni ki so tho tentang sujau ini Ngasong tak kau, congin ya terima, toyang lah. Bangin ang laban baik ya pi, bangin ang laban yang memerintah ya pi, hati jingin cong. Kau boleh yang sudah boleh. Barang yang pi way. Kani kajile yang cuma kami mengalir politics, pada menom bangak tobot ya. Kamu kuat menom yang pi tobot ya, dah kajile bahaya cuma. Kani kita ka bersiap ko ba ni snow ban yadon bentalang maka jingin ka jobi kamdai monong baniwan ni pas election pala don tak election lasai gibre kin soong ba le pas election ko bishop namar wale ko tala leta mau pi kari prothei ko man ta karap tanda ka prothei ajing kantho ya ke ka bangit mu nam ta jing ha na to pai ba ko ki kare ka basniu Taray nonong yati, kali kita bersin kebenidon bang syakri nak tajem. Andai kamdei bersin monong wan haneba ngala ay tiap ay kamdei berhinay nong kami. Taray tongin yadon tang bersin bani abulan magi jingdua itu. Bagi nang bahar, bagi nang roy, bagi nang pa, bagi nang laban syakri kama, bagi nang laban im makan seperti bani adon rengkat perulai, bagi yin kesan ikan sok. Kayin kesan ikan sok. Kayin kesan juga ikan keman berbulai mengkekui bagi nang yo poho pai. Agayat kayin kecuri, kayin kesan kecuri.